Kublai pi baro na kaleng jonga kum unongelam lani u Presiden Jong ka seng samla ka khasi Jantia Adventist Youth Federation. Ngakwa ban ai kublai ki khun samla jong ka balang shenrang bat kantai. Bar kumju ya pi ki parab ngai baro ki baju kershan ya ka seng samla bat ki khun samla ha ki jingduai na ka wei ka po ka wei pan. Ngakwa ro ban ai kublai ki porlok ki bai ki jongi ba pe ya kani ka channel jong kani ka seng samla. Ha kani ka por ngakwa ban ya sam ya ka mat ba ki khun samla lani ki parab ngai ki don kam don pusan. Ba kata kalong ki jingmut ki badan ha ka logo jong ka seng samla. Ni snow sorong hau blai baka balang 7-day Adventist kalong ka balang kaba itnat hakar kom trekam haka perthai baro kadon la ki jong ki tenat trekam ki department ki bapher hapo ka jing penya ka jong ka hapo ka department jong ka youth ministry lani ka tenat trekam nak mta ki khon samla kidon shibun kimat kidon shibun ki logo ki badan ki jingmut haka hak ni ka por ngakwa ban pen ya kani ka wei ka logo ka balong ka logo nak mta ki samla ki bala khamsan AY kamut Adventist Youth hapring jong kani ka logo PE ya ka dor jong ka dingpna ngakwa ban batai ya ka gospel ka jong u Jesus Christ la yang pli da ka dingpna ka badan hapring jong ka ministry jong ki samla ki bala khamsan Kolosai iwe nyo Syakaliang kamon PE kidol jong kilai angel bat ki kubur bakado bala kado hakai kitab cimpau kelano bakhat saw ka dekat ka bahan riu hadu ka bakat ar ki yang pli ya ka jingdon kam ka bakar ki bak khon samla shenrang bakantai ki de banra ya ka kubur syaka perthai baro kadur jong ka perthai shiteng kabade syakaliang kadiang jong kani ka logo ka yang pli ya ka lengkha ha ka perthai baro hamal la ki thli ki jai ki kinja bat ha baro baki de bani usno ya ka khubur jong ki lai angel lani ka gospel bam chukut ka rong blu ka tho ya ka jingyai ne ni ka jingkong sim bat ka yang pli ya ka jingyai ne ha ublai ha ka kam pada ha ka balang ka jingyai ne ru ka kado ya ka jing phalang jong ka jinglong ukris ka rong stam ka tho ya ka jing tan shan ka ba ya solang bat ka jing sup jing keman jing snobha ka jing shampang ka jing shlur bat ka bo ngapwa ban pensutu shepi ba ka seng samla harilom khasi ba jantia Adventist Youth Federation kadon la ka jong ka logo pan ngakwa ban batai ya ka wei pakawei kidur kidar ki badan hag ni ka logo kaban kong kade ka kerteng bapura jong ka seng hapdeng jong ka ni ka logo PE ya ka dingpna kabatho bat kabayang pli wala pan im yengi da ka jingai rong yong ka yang pli bala khot yengi na ka jingdom jong ka pop rongli ka yang pli bala khot yangi sya ka jing shai bat ka jing long khu ka bible bala plit ka yang pli ya ka nongrem jong ka jinget ka jongi ka ban rio thalet ding ka yang pli ya ka jingyalam jong musim khu yangi rongstam ka yang pli bangide banyai ten shan kilai angel bat ka turoi ki yang pli bangide banyaira ya ka gospel bam jukut rong blue ka yang pli ba ya ka gospel bam jukut lani kani ka khbor ngidi banra shika perthai baro khadu kadi ka moto ka bamot san hau chris kini gidi ki shipotli ki dur bat ki jingbatai ba ka logo jong ka seng samla ka khasi Jantia Adventist Youth Federation ba ka don Tuai bo bleng kurku ye pi iwe puwe
ngangit baki prabngit ki khun samla ki shai haba ki yi ya ka logo lani ka muhor jong ka seng samla jong ka balang bat ki we de ki ba pinsan nang yo jing shai na ki we ki paso lani ki nongilam niam haba ki batai ka jingmut jongka sai sien to ai bo bling kur kui pi baro kublai shibon ya ka por ka jongpi